Amen ka para ngi pideng epi hakan ka sngi sya ka we ka episode ka ban riu jong ka catechism series kumno ngilak bantip ya kamon ka jong ublay tingin ya pej katokane pang kumno bantip ya kane kamon ka jong ublay na ka banta ka jing im jongi teng let's say ngikili yala de kumno ngilak bantip ya kamon jong ublay hato don kalenti da ka ba ngilak banyo jing tip thu ya ka ka ba ukmi lenti nangi tingin ya pe la ai kidak kisin hangi ngingej ba ya ka sawang ka bat ka pertei kemariang saudong jongi ba aro la thau da ublay de na ka dau ba ki baro kilak banlong kidak jong ka jing don bar ka jing trei jong u ha ka jing im jongi ya ka jing khot jong u la ban yo sngew haman lagi jaka lajar kata ya ka pakong san the essential omla ban yo i taki khmat ha ka dakasin ya kata ka pakong san la kedew ya ka dakasin la ban yo i da baro Henry ya kata kaba kata kasin ka kedew la ban singau thu tang da kat tu kat nengot ngila ban batai ha ka kenja mensim ne ha ka kombreu ya kata ka kongsan baro ar kita kicing batai ki ya hap ublay umdei unong le magic ulai ya ki halaka jong kapor haba ngi kenyo bantip yala kamram leka responsibility ban puson bat ban sngap tu ya kamon jong play ki baro ki kelalong magic ni jadu arteli ki jinglong bapalat ki baya dei ki bangi dei ban kiar kabaning kong ban yo iya kita kisin keleng kapartei kelalong ka bom don jing ya day blade ne ka kalalong apareng yang secularize man lagi serniuniam ki ja ngailut pod ublay kren hanoru kata ka jing pej ka perthei ka penlong yaki ki ba briye khmat nangta ngin sem jing ban singu thu ya ka bau jisu thumu habangi yo i ya ki dur ne ki farsi jong sumpai keu ki sim ka sun bat ke jing sauriang ka sun beneng hakapor jalme ya kitu ki pomla ban le ya kata uong ko arsap pinang ban petu ya ka kendau bat ka sun beneng bat ban ya tu ki mut ayu ti baleken pimitu ya kene ka ya ka jong blai na lukas kat ar kot san punrim kebaar ladai ngiyo i ya kidak kisin haman lagi jaka ngidon ka jingma bangin pha yo blay ban tuklar haman lagi jingjia ka jing im jongi dakumne ngin ino no ialah ka kamram ban puson ban sngap tu ya kamon ka jong blay bat baro ki klalong ka jingla magic di ka bangin le ban puson halor ke jing kendu jongi ha ke jing im bangi siamelade paar ban pej yaki taki khmat jong ke jing ladau blai wi chi sayangi klampep un pej hi ya kidak kisin jong ke jing don bat ke jing i jong lada ulong ujing i klamput lene bom jukut unlong ubah husiar un penpau yelade haki hajar kidak kisin henry pat klem dapen ibor yalade hangi lene klem dapen bor yalade hangi nakaliang jongi kata nang kraw ka jing i jongi yau kata nginang don kalat ban sngap tu ya kamon jong u Tikum tu
ngilayo ya kane ka series ke bahandreu kumno ngila bantip ya kamon ke jong play haka episode ke panuan ngin pej kumno lene kita ki kendon bangin tup tip lene ngap thu lene tip thu ya kamon ke jong play te taradu kata kasngi play na kerku ya pi iwe pe iwe baju ngap ya kene ke channel bai kene ke channel nem yang warra ya pi ya ki badai chapang ublay kumno ngia dai bad ublay lomba jong ka bible pad lomba jong hikai ki ba ngi don lomba jong ka jing hikai jong ki apostol pad kinong yo hiar pateng na ki apostol tu blay kerku yang iwe pe iwe haka jing sub pad ka jing ya ublay